government man la u snem ka ai scheme. Ka ai scheme tang ba ka ai khyndiat. U MLA ka Jowai, Bah Wailadmiki Shylla u la ong ba ka sorkar jylla lyngba ka tnat tourism ban pynthymmai bad pynbha khrek ïa kane ka jaka jngohkai ban khring ïa ki paidbah na kylleng. Mynta man la ki sngi kine ki tourism spot ki dang mih dang mih, especially naduh ki East. Nga ïohi ka government man la u snem ka ai scheme. Ka ai scheme tang ba ka ai khyndiat hangto, ka ai khyndiat hangto, ka mut kam long aïu kein. Mut kumno, ngim ïohi ïa kata ka major development kein. Te especially ban nga kawei ba nga ïohi ha ka jingpeit ka jong nga, hooid, mynta man la ki sngi kine ki tourism spot ki dang mih dang mih, especially naduh ki East Jaintia, shangtei sha War, nangta wat kine ki area hapoh ka Jowai town ruh ki don. Te tang ba ngi ïohi ba ki briew ki wan, tang ba ki shu wan ki leit phai noh, kim ju sah. Kim ju sah. Te na kata ka daw ki shu wan, ki shu siew ïa kato ka bai parking, ki peit nangta ki leit phai biang. Te na kato kane ka district jong ngi kam ïoh ei, kam ïoh kamai. Te na kata ka daw nga kwah ba ka sorkar kan pynshna kawei ka project kaba ka long heh bad kaba don lut ki amenities, kiba don lut kine ki jingdonkam jong kine ki nongwan peitkai kein. Shu buh mynta la ki donkam ban sah ruh. To, kin don ki jaka sah. Man, hangto, nalor ka jaka sah ki donkam ki jingbam ruh, ki jingbam ruh kiba biang kein, lada ki kwah Bengali dishes, ki lah ban bam Bengali, Assamese, lane kumta kin don ki variety kein. Kan don kawei ka dukan kaba heh kein, kiba don kita ki variety. Bad ha kajuh ka por ki don lada ka shu buh hapoh district jong ngi ruh mynta ruh ngi donkam ki marriage hall ruh, don ki marriage hall kiba kham biang. Te na kata ka daw ha kato ka ïew ngi lah buh ïa kito, ngim don ka park kaba kham biang ba khnang ba ïa kine ki, lada tang ban cater ïa ki local tourist ruh ngim don bha. Te ïa kita baroh kein. Te ha kato ka Thadlaskein project hangto namar ba lada phi leit sha Jowai phi lah ban ïohi hangne ka don ka pung, hangne ka don kawei ka jaka ka jong ka fisheries. Kaba ka tourism department ka la ïakren bad ka fisheries ba kin ïa shim noh, kan shim noh ka tourism. Te hangto kin shna ïa kine kita ki jingdonkam kein. Kin don ki dhaba, kin don ki hotel, kin don ki restaurant, kin don kine ki convention center, kin don kine ki rooms kiba long, kiba duna dor ruh ki don, kine ki luxury resort ruh kin don hangto, kin don variety kein. Te lada kino kino kiba wan, te mut lada ki, kano kano